pet yap naga mensim lalot pet yap naga mensim rha pet yap naga mensim lalot pet yap naga mensim rha haga Hebrew galang bakhalai ga dekat ga besan kong long ki ba lai na ga ba bai kabal kong long ki ba lai na ga ba bai namar karha bat kalalot kan penpoyengi syaka jinglong ga ba bai Pitep am ka Bible kong haga shidi ka baneng kong jong Paul sa Timothy kalang bandeu dekat besipau naba ka ba bai kalang utiet jong kikin jabasnio baro fi ka ba bai fi ka ba bai kadai utiet jong kikin jabasnio baro namar kata kadau ngaka ba ni fini ka puar light na ka ba bai ba fin light na ka ba bai na ka ba pisa na ka ba bespa peniap ya kata gajat spirit peniap ya kata gajat mensim da ka ba finang ban ai sya ka kam ka jong belai kam tam lele ka ba ai ko ni ka sipau ka ba ai ya ka we na ka sipau ka ba ai sya ka kam jong trai ka peniap ya ka tu ka mensim pisa ka mensim spa kan peniap ya ka mensim rha kan peniap ya ka mensim lolot haga jing im jong pangai lada fila yap ka tu ka mensim spa fila yap ka mensim bai pin e jauh trai pin bet ya ka liang ka pisa tengka Pinom sultanat hiru ban bam e ge jengki we ngan ong bai kumta Pinom sultanat hiru ban bam e ge jengki we Pinom sultanat hiru ban le khutia ban le mau ban le ki ba kenriang ke jing de pisabat ki we ka shipia jengki we ge de ge jengki we ka shipia jeng pi ge de ge jeng pi ai ba fin bet ya kan ikal yang rupan la namar ka jing ka bet jeng ubrio kan top yang igi bengai ka syong ru ka jing de jeng ka pisa ka tengka ublei un kur khui fi ublei un kur khui fi